Sisin perlok ngapanya subhai pi shikini YouTube channel ko jonga. Bani ne por ngan hikai pi tu jingrwai bang. Hooid but amen. Kini jingrwai la rwai di Mark Anderson Masar. But ide rui nakakanhon the main serenian. Te hakani jingrwai ngan tem ngan penon kami kini chord inversion. Pada pat tip ke chord inversion pila ban check ya tu ko video kabang ala ada upload. Te hang tu ngabatai shy but la batai bahai ki chord inversion but kadang kami phi ba pin page gitu video but pin practice gitu ti hang ni ka por ngan penon kami ki chord inversion ngan batai shu ki chord inversion hakani ka video dengan penon kami ki hakani ka batam ki jingrwai te ki chords kilong is down F sharp minor D major A major but u E te kini ki chords sebengin penon kam haka intro tinggi tem F sharp minor shwa D A E kata kadeka intro te hang tu pat ngin dala dep tem itu intro ngin hap dry ro gitu mekular ba menom penslay shu ya kapertai da ka we pa you simply Kung ka jing pensken Mikala ka bamut na jing bitar Iyan yala jing tao Minam jing isnay Thì tu ý Bynta bằng nghi hấp ăn Rồi hàng tu Thì nghi tem nghi tiki south ligi chords Nó đủ cái intro Là đi ka basdang Jong ka jing tem Nghi tem kita Ti dang la rwai hang tu me kular ba men penslay shu ya pe igani kar kom kliang i chords kalong tu me kular ba men penslay shu pm me kular ba men penslay shu ya kapertai da ka me pa you simply kum ka jing pensken Mikala ka bamut na jing bitar Mi inyala jing tao Minap jing isnay Ti katu kiri ka Dukhat pada kalan Shuaban poi ka chorus Karan ka Bynta bang Shibone ki jing kular ki jong me B minor 7 C sharp minor D Shibone ki jing kular ki jong me Kawe room em jupen kan Teng ning item Shibone ki jing kular ki jong me D E Kawe room em jupen kan D I can long kum ta chorus nhìn dạo e I can long kum ta nhìn dạo số e kỳ chính cooler kỳ trong me ugly F sharp minor hard but amen but D thì kita gi chords sebelum kam chorus dengan rhyme atau kalain shaban poi ke chorus shibone ki chính cooler kỳ trong me Kawi room em jupen kan I can long kum ta I can long kum ta Ki jing kular ki jong me able Hooid but amen Ngim dan kamanar tatin Tang shung yen Nagba ki jing kular ki jong me able Hooid but amen Hooid but amen Tingin yo gitu ka Syaga ketika mun ngin yo tu A B baru C sharp T ini ngepor ngin pe gitu ka chorus
kini ki chords ngiyo te bedi pat but mas ndap kane ngin poi shaka octave ka balo but ngi tem ni ngi double ya ka octave kamot nga double ni F sharp ni nga tem F sharp ma thì khả năng mà cần sound cần khăm lòng cần khăm ribbon từ đó nghĩ tem finish có octave và khăm lô nhất haka bedi bật cả second verse thì second verse kalau kom ni kano sinila jukular you try when dingin pentamai hadu shi sine asilane she pose yi ai ngo ba mi long play bang xin nghi bakla bagi haman nghi kalong ting iya kum ju hi kiti chords tang ba kai shape pair kai shape pair kur kom tem to te i poi bang to ju hi jingkular ki jong me try ki mas can so but jingrwai I can long kum ta I can long kum ta kular ki jong me ale Hooid but amen nhim den kam manar ta tit tang shung e na mar ki jingrwai ki jong me ale Hooid but amen tiếng tu kiti chords ipan kam south ligi chords te nangta B minor 7 C sharp minor kini ro ipan kam tangak tu ka line sharp and poi ka chorus teman ki chords ipan kam kini tang kini south li te iran kam pala kini south ligi chords F sharp minor D major A major but E major te nangta ipan la re B minor nangta ni pala C sharp minor thì tăng kini chords pila ban tem itu jingrwai thì cái natural minor mà F sharp minor natural mà thì cái scale thì kita chords mình nhớ không ada batai pi F sharp D A E B minus 7 but C sharp te tang gini chords sao san really chords ila ban temme gini jingrwai suk ba namar ba gini jingrwai ka kawan kumjo ben ka shrong bangi haban pala ay gini chords laring ila ni chords kan suk ba ta bra coi room em chụp bên kia ai cần lòng cùng ta ai cần lòng cùng ta tiếng nè tiếng ashu out yêu nè ashu bộ yêu nè đó ai cần lòng cùng ta I can long kumta te ini Bynta ya dang tu ayo G sharp E badu E I can long kumta I can long kumta ki jingrwai ki jong me ale Hooid but amen te nang ta pada Hooid
Hooid but amen. No sin gila jukular you try Beledin pentamai Aduh si sini arsilane Si posi Tiang tu ngiyo Syaka oktif ka ba? Syaka bakam lo Di Tetang gitu pila ban Temik tu jingrwai Kini ki chord si bang labatai Haka second verse Ngiya syaka oktif ka bakam lo Di kani tang kini ki chords kini rap if ben tem tu jingrwai but kambon ngapan kam ni tu ki inversion te ari pilala ik tu ki inversion new F sharp inversion D inversion nang ta A inversion E inversion de pilala kini kan suk bha ben tem katuka jingrwai te tang kini kubli shubon in se shampat hakoi ga video